Ka jingkhublei ïeit ha ka kyrteng U Jisu Khrist. Ka khubor ba ngan wanrah sha phi ha kane ka step ka long: To khie joit me uba ïohthiah. Ngi lah ban shem ïa kane na ka shithi sha ki Ephesos, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 14. Ka kyntien khie joit ka dei ka kyntien kyrsiew ne pynkyndit na ka jingïohthiah lyngngai. Ngin ïa peit ha ki ar bynta ha kaba ïadei bad kane ka jingïohthiah. Kaba nyngkong ngin ïa peit katto katne ha kaba ïadei bad ka jingïohthiah ha ka met. U briew u donkam ban thiah hadien ba u la trei baroh shi sngi, ka met ka thait ka jrem, ka donkam ban thiah khamtam ha ka por miet, khnang ba u lah ban bteng pat ban trei ne leh ïa kano kano ka kam hapoh ka sngi. Tang ba um dei ban thiah palat, bun kynta, ne duna, khnang ba un koit un khiah. U briew u donkam la kumno kumno, 8 kynta ne ym duna ïa ka 6 kynta ban thiah, lada palat ne duna ka lah ban ktah ïa ka met jong u ha kiba bun bynta, ka pynkha ïa ka jingpang, ka ktah ruh ïa ka kam ka jam ba u trei. Ka Baibl ka ïathuh na ka kitab Proverb, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 9. Ka ong: Slem katno men ïohthiah ko jaipdeh, lano men sa kyndit na kaba ïohthiah. Kaei kaba ngi lah ban shem hangne ka long, kaba thiah palat ne bun kynta ka ïalam sha ka jingjaipdeh. Bad kumjuh ruh ngi shem ha ka Proverb kaba 19, ka dkhot kaba 15, ka ktien jong U Blei ka ong: Ka jingalhia ka pynïohthiah lyngngai, ka mynsiem ba jaipdeh kan shah thngan. Kane ka dei kaei kaba ngi lah ban shem ha kaba ïadei bad ka bynta kaba nyngkong kaba kren shaphang ka jingïohthiah ha ka met. Uwei pa uwei u briew ne ka briew, ngi dei ban don ka por ban thiah khamtam ha ka por mynmiet, tang ba lada ngin thiah palat, kan ïalam sha kata ka jingjaipdeh, bad ka ktien jong U Blei ka ong ba uta uba, ba kata ka jingjaipdeh kan ïalam sha kata ka jingshah thngan. Kane ka dei kaei kaba ngi ïohi na ka ktien jong U Blei, kaba ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa ngi ba lada ngi don, wat lada ka jingïohthiah ka dei kaba U Blei u buh beit, hynrei ngi hap ban sumar kumno ba ngin ym thiah palat lane ngin ym thiah palat lane ngin ym thiah duna palat lane ngin ym thiah bun palat. Namar lada ngin thiah duna kan ktah ïa ka jingkoit jingkhiah, bad lada ngin thiah bun kan wanrah, kan ïalam sha kata ka jingjaipdeh, kan pynpep lut shibun ki kam ki jam kiba ngi dei ban trei ban pyndep. Hynrei lada ngi lah thiah palat, ngi lah khie sngi palat, ngin lah ban duh noh ïa kita ki kam ki jam kiba ngi dei ban trei ban pyndep. Kan ïalam ïa ngi sha ka jingbym lah ban pyndep ïa ka kam ha ka por kaba dei. Ka bynta kaba ar pat ngin ïa peit ka jingïohthiah kaba kynja mynsiem. Kane ka jingïohthiah ka ktah ïa ka mynsiem kaba don ka jingïadei bad ka jingïohthiah ka jingmut jingpyrkhat ha kiei kiei kiba kynja pyrthei, ka jingshah kynoi ha kiei kiei ki jong ka pyrthei, la ka long ha ka jingsngewbha, ka jingkwah brai, ka jingkwah ba thala, la pyndum noh ïa ki khmat kiba kynja mynsiem. Namar kata donkam ïa ka ban kyndit lane ban khie joit. Ka shithi sha ki nong Rom ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 11, ka ong: Bad ïa kane, haba ngi ithuh ïa ka ïa ba mynta, la dap biang ka por ba ngin khie joit na kaba ïohthiah. Kane ka dei kaei kaba ka ktien jong U Blei ka kren, ka ong: Haba ngi ithuh ïa ka ïa kaba mynta, la dap biang ka por ba ngin khie joit na kaba ïohthiah. Paralok bad ki para bangeit kiba sngap ïa kane ka khubor na kane ka channel, ka jingkyntu na ka ktien ka jong U Blei ka long ba ngin khie joit noh na kata kaba ïohthiah. Don na pdeng jong phi kiba shah teh shah khum ha kata ka jingïohthiah palat, teng teng phim lah ban khie ha ka por kaba biang mynstep, bad haba phim lah ban khie ha ka por kaba biang, phi sngewthuh ba ka wanrah ïa ka jingduh, phim lah ban pyndep ïa ki kam kiba phi dei ban pyndep, la ka long ki khynnah skul, la ka long kiba trei, lada phi bakla ban khie thiah mynstep, phi lah khie sngi palat, ka ktah ïa ka jingpule, ka ktah ïa ki kam ki jam kiba bun kiba phi dei ban pyndep. Kaei kaba ngi ïoh I na ka ktien jong U Blei, ka ktien jong U Blei ka kyntu ïa ngi ba ngi donkam ban khie joit, ba ngi donkam ban pynmlien, ban long kita kiba smat kiba sting, ba ngin ym shah ba kata ka jingïohthiah palat ha ka met kan pynduhnong ïa ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Kaba ar, ka jingïohthiah kaba kynja mynsiem. Lada don na pdeng jong phi ki para bangeit lane ki paralok kiba la, ba phi sngewthuh ba phi don ha pdeng jong kata ka jingshah teh shah khum, ha ka jingïohthiah kaba kynja mynsiem, kita ki jingsngewbha jong ka pyrthei ki kynoi ïa phi, ka jingkwah brai, ka jingkwah bathala, kiba pyndum noh ïa ki khmat kiba kynja mynsiem jong phi. Bun sien phi sngewthuh ba phi shah kynoi hynrei phim lah ïa kaban ïaleh, phi kwah eh ïa kaban khie hynrei phim lah. Hynrei kaei kaba ngi ïohi na ka ktien jong U Blei, ka ktien jong U Blei ka ong haba ngi ithuh ïa ka ïa kaba mynta, la dap biang ka por ba ngin khie joit na kaba ïohthiah. Kaei kaba ka ktien jong U Blei ka khot ïa ngi ka long ïa kaba ngin khie joit na ka jingïohthiah kaba kynja mynsiem. Lada ngi thiah sah ha kata ka jingïohthiah, lane lada ngi shah kynoi sah ha kata ka jingshah kynoi kiei kiei ki jong kane ka pyrthei, ka ktien ka jong U Blei ka kyntu ïa ngi ba ngi donkam ïa kaban khie joit. Namar lada ngim khie joit, lada ngim kyndit noh bad ban khie joit, ïoh ba kata ka por kan lap, ïoh ba ka por kan dier. Namar ka ktien ka jong U Blei ka ong ha ka shithi sha ki Hebru, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 7 bad kaba 8: Lada phi ïohsngew ïa ka ktien, wat pyneh ïa la ka dohnud. Kane ka dei ka ktien ka jong U Blei, kane ka dei ka jingkhot. Lada don na pdeng jong phi kiba ju sngap ïa kane ka khubor, bun sien phi sngewthuh eh ba phi dei ban kylla kaba mut, phi sngewthuh eh ba phi dei ban pynbeit ïa la ka jong ka jingim bad U Blei. Hynrei phi ïohthiah, phi shah kynoi ha kiei kiei ki jong kane ka pyrthei, kiei kiei ki jong kane ka pyrthei ki tan ïa ka jingim ka jong phi. Kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka don ban pynkyndit lane ban kyrsiew ïa phi ha kane ka por ka long ba phi donkam ïa kaban khie noh na kata ka jingïohthiah. Phai sha U Trai, U Trai u lah ban pynthymmai pat ïa phi. U Trai u lah ïa kaban ai ka jingjop ïa ka jingim ka jong phi lada phin khie noh mynta na kata ka jingïohthiah. Ba lada don na pdeng jong phi ki para bangeit kiba ju sngap ïa kane ka ktien ka jong U Blei, phi sngewthuh ba phi shah kynoi ha kane ka pyrthei, phi la dei u Khristan lane ka Khristan, phi la dei kita kiba shakri ïa U Blei, hynrei don ka por ba phi shah kynoi ha ki jingsngewbha, ha ki jingkwah brai, ha kita ki jingkwah kiba thala, kiba u Soitan u ïaleh kumno ban kjap ban pynïohthiah ïa ka jingim jong phi da kiei kiei ki jong kane ka pyrthei, ki khmat kiba kynja mynsiem jong phi ki ban khia da kata ka jingïohthiah. Kaei kaba ka ktien jong U Blei ka khot ka long, to ngin khie noh na kata ka jingïohthiah. Phai sha U Blei ba U Blei u lah ban pynshai ïa kita ki khmat kiba kynja mynsiem jong phi. U Blei un kyrkhu lyngba kane ka khubor. To ngan duwai. A Blei, nga ainguh ïa me ka kyrteng U Jisu ba me kren ïa ngi lyngba kane ka ktien jong me, me kren ïa nga bad me kren ïa iwei pa iwei kiba sngap ïa kane ka khubor. Ka ktien jong me ka khot ïa ngi ba ngi donkam ban khie joit na kaba ïohthiah. Nga sngewthuh ba ka jingïohthiah ka doh ka donkam, hynrei lada ngin thiah palat kan ïalam sha ka jingjai pdeh. Trai, ïarap ïa ngi ba ngi lah ban buh beit ïa lade ba ngin ym ïohthiah lane ba ngin ym thiah palat wat ha kane kaba ïadei bad ka jingïohthiah ka doh. Bad don ruh kiba don hapdeng jong ka jingshah kynoi, ka jingïohthiah kaba kynja mynsiem. Nga duwai, A Blei, lyngba kane ka ktien jong me ba men ktah, men kyrsiew thiah ïa ki, lyngba kane ka ktien ba ki lah ban khie joit noh da kata kaba ïohthiah, ba kin wan sha me, ba me men pynshai lane ba men ai pat ïa kata ka jingshai ki khmat kiba kynja mynsiem jong ki. Trai, nga ainguh ïa me, ha ka kyrteng ka jong U Jisu nga duwai. Amen.